Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Confederation of Meghalaya Students Organization Khasi Jaintia Hills ha ka arpu sautri ubnai naitung araja apunrio kalapanlong ya ka jingelang bakarki ha Earl Holiday Home banyakren halor ka jingthmu ka Meghalaya State Pollution Control Board ban penlong ya ka jingpen sngo pat ba da ne ka public hearing ha daistong ilaka nongkle halor ka jingthmu ka Shri Cement Limited ban klong ya umaushun Habakran cikla pathai kubor uba roy kupar sendram u chairman kakenhun ulo ang baka jingwan jong kate ka project kalawan ra ya kakenrum kenram hapdeng kinong shong shnong namar ka jingbam yad bet yad anti ulo ang baka organization kalayo jingtip bakan don biang ka jingpen sngo patba ha ka lai poetry ubnai naitung arhajar apun rio henry ka bas ngau si pat kalong baki try jaka kimshim latip aa halor kani namar ya ka jaka jong kiru la persyang ban syuklun jubor Nalor kata, uloong ruba ka sorkar ka dewan penbet shwa ya kani, hashwa ban penlong ya ka jingyalang namar haba khaddu ka jingya snam kalong hapdeng kitray muluk kat ba ka jingya onong pat kalong ya bar jella. Haba benrap na kalyang uba sambormi lingdo u president ka GNC, uloong ba ka GHADC kan hap ban shimkhia halor ka jing INOC da ka bakdo ba UCM ulaong ba ya kan ye ka kam la IT ha kinong sanchar shnong kat ba ka jing shishapat kalong ba kinu ki ba ay ka NOC kin hap ban yo bor na ka GHADC nalor kata ulaong ru ba ka jing don jong ki company kam ay kanu ka jing mentoy kinong shong shnong Nakani ngi nakaliang jong ka komsu nakiseng ki badon po Khasi Jaintia Hills kanthop ya HYC ka GNC bakung juru ka CORP ngila pelong ya ka ngila khot ngini ka jingalang ka bakarki lor ka wi ka benta kata kalong kalor ka jingwan ra kani ya kani ka cement plan bakung juru ka project na kamanta ti yung motion ang tiap po daistong po ilaka Nongkli East Jaintia Hills District kung babaro ngila yo lang baki kubor ki fair baki jingja ki fair akini ki banai bula dep ba kani ka project kabadon ang tiap po lakanong clear po East Jaintia Hills District kalawan ra ya shibun ki kunum karam kalawan ra ya kajing so ya fair hapeng ki paranong shong shnong jong to shnong kalawan ra kajing so ya fair hapeng ki ilaka ki badon ko to kadong nathan nakabantawan wan ra ya kani ka project how to shnong hoy kum ka kanhun ngimdon kajing persya banwan ki development banwan ki kampen roy lakalong hapo East Jaintia, lakalong hapo West Jaintia, lakalong ha kanu district jong kani rilum Khasi Jaintia ka jong gi. Ndreke kabangi ngilong concern bat kabangi sngo. Kadai ha kanu rukom ya kajaka ka jongi. Kum ki try muluk la IT syakini company ki bahen. Kumban chupen tip if baro kani ka project ya kabang nag Shri Cement kan pelong la ni kan penhieng ka tiga jaka. On IT ya kajaka kabakumban rius pa tam hectare jong kajaka. Jong ki try muluk na katukadong bathan. Rius pa tam hectare kajaka kam de kajaka kare kajaka kababun ya ki umdi kare kajaka kababun ya ki jaka rep ya ki baki nong shong shnong jong katukadong bathan ki rep ki penon kam ki psai lag jong yeng asem ki penang pen start lag jong ki khun ki ti kila im long ba katuk kajaka. Tenre langba kani kajingwan jong kani project. Ni so thu ho shisin pet langba ki kot kisla lomba ki project report lomba ki environmental impact assessment lomba ki presentation ki bakani company ka ai kumba lomba kani kajingwan jo kani project kinong shok shnong jo to ka jaka kinyo e kata kaspa ka pho kinyo e kamai ka kaji ka jo ki kinom don jingduna sho hae heiru ndrei hakini kisni hadin na kalayang jong kanhun ngilayo ya kajing tip lakalong na kitu kinong shnong gibadon to kadong athan bukum juru na ki para nong ilam jong seng gibadon ha to kadong athan kabasakta lumang ni project ni so thu ba kajing wanra ba kajing pelong yang project kamlong kabayat bet ya irenti balay ngong yang kata filai ka public hearing kabla along ha gini gibnai kabla dep kala po siya kajing ya kulmar wat para mangi para nong shnong jong to kadong athan para mangi ki khot jong kajai penderu Di ngiyo jing tip baka don ka public hearing ya ka ba kinsa khot man pulong hakalay poetry jong mataw banay nengkong yang sumban panpaw ba ya ka jing sngo diaw bat ka jing sukendit baka jing sisay ki public hearing hibun sin chat pulong shipho baji saneng mo shipho baji saneng kat adu banadap
Retang nam ta kani Shri Cement Limited ka public hearing la pelong prabaji menstep syaneng. Kaumot ba kadon AA syalendet biya ka bang imtip naman pelong public hearing. Let's say kita gibor gibasyong ka syuki gibabu ya kani kapor maki kitip kambaya kada ko ba syalendet babalay labu prabaji syaneng omsim labu kat kum kapor ka badaiban ka ba julong ko ba julong ki public hearing deban bu si prabaji syaneng. Kata kring beningkong. Kabaar ka bangi ngis ngo banpan pa wining sokya ka dongi kalong ba balay baka sorkar balay baka bor sorkar la kalong ka DC office la long ki bor pulit la kalong ka Meghalaya Pollution Control Board la kalong ka office jong chief minister jongi wat hadin ba kidon kinong syongshnong jong ka to ka shnong jong ka to ka ilaka kibalapan pau ya ka jing kerpat kamtam e hakami jong chief minister jongi ban ong ban kerpat ya u bakung kinong syongshnong jong tu kadong kathan kidon ka jing sokya haba kani project kawan kabaningkong kidon kinong rep kibala rep menta dagi popos nam dagi generation ro da si how to lum serman bang yaw mo kibala rep lariang katkum ka jinglong kariti dostur jong tu kajaka kila along try tu kajaka hot kimdon ni kikot kislale si bertun I jinglong try na mar kumbagalong hi kariti ka dostur ki ombo nu brio barep kajaka jong karat dan gilaka ulong try tu kajaka nriya ki bakum kita kinong rep ki barep how to lum serman kini kani ka company kelasyu kelmut ban klon ni tu kajaka klem da ai kanu ka jingerap klem da kanjok tien ya kini ki try ki beri kinong rep ki barep kani kajaka kata kani ka beningkong kabaar ki don ru ki beri ki bodon kot don sla ha kani ka affected area kani ka arspa khat nyu hectare ya ka baki pelong ya hearing mentana benta banti yo motion wat ki bodon ya ki kot ki sla makiru kimtep manu bathit ikani ka jaka manu bala ship bala IT ikani ka jaka sa kani company tikini ki try la kalong kini kinong rep la kalong kini ki try ki bodon ka land holding certificate kila da ban ai ka jing thua kami jong chief minister ban kerpat yo chief minister baswa ban ya kini ki public hearing nakabenta ban yo ya ka environmental clearance ban bu ya kani project nakabenta ban ti yo ni motion dai ban penbet chwa ya kani ka jing ka baki nong rep ki kendu ka baki try jaka ki kendu namar utrai la kalong nong rep la long try jaka udai hok ban yo kan ya hok ka baki gidi ban yo la kalong bagi hak ban yo compensation nam ta ka jaka ka jong ki baki ai sa ka company ki dai ban yo kata la kalong baki ni nong rep kin do ya kan ka jaka ban rep honi ulum serman syai kin dai ka jing kli kalong kin tlek syai manu ban compensate ya ka loss ka baki ki du nong lama ka jing shim no la ni ka jing syak ni no yang ni ulum serman ubaki ki rep ban ta de ki post nam di ya kita ki om shim la pen bed om shim la khot ya kita jaka ban penbet ya kani kam mdei tang katangi so thu ro bakadon ka jing kini la ni ka jing ka ja hapade ke ilaka nong kli bat ke ilaka su tunga habe di ka jaka ya kani ka jaka ka ba ai sing ni company na mar ka ilaka su tunga ka ong ba maka ka kam try yo tau lum ubodon kat nus 4 hektar ka ilaka nong kli ro ka kam try tingi ngismo ba ka sorkar ka syua bakan ai ya ka green signal baya kani company bukan ya syakmat ban le kani project kadai ban khot kadai ban penbet syua ya kini ki kenrum kena namar basisin kala ayat balayat ban pelong lani ki kwa ban pelong yang taka public hearing kala kuitrik lani kimi kum kini ki jing sngo kadon ke kenhun ke persya kadon ke kenhun ke ba mo ke bekersan kumelaja kini ki sin ki bala mo kani ke belaja kani sin ke bala let kimi ki jing snam para mengi i kum kiseng ki badan ka jing kitli ki badan ka jing small ki batrain nam ta ka bha ka mya ka jai nim kwa ba ka jing snam ka te para mangi nakabenta ka jing yo nong jong no yo nong breu berapa abakut hi ya penya para mangi dala ade ka por ban khur ya spa ka pho khur no breu berapa te hatu ka sorkar ka jong i kampet si ka ni ke wala dana kita ki try kila tho wat shadu ka office ng chief minister ru ban kerpat e ude ban lei ban penbet lani ban persangi shwa ya ka jing ya chakmat e ka project kat bom patla ban sia syai ban ya penbet ya ka jing long try halor ka ni ka chakka bagi kwa ban pha sa sorkar kolong ba syai ka we kolong ba phimdei ban ya chakmat ya ka ni ka kam tat hadu ban da penbet bat ban da penyo ya ka ho kam tam e jong ki try jaka jong ki nong rep ki ba syakta lomba ka ni ka project hot ni song thu bagi don kami ke development ring don kam rupat ban pet chua ya ka bah kamiat jogi bril jong tinakliang jong kunhun ha kani kasi ngilay rai ba ngin penpau sa sorkar ngin sa don ka jing penpau sa chief minister jongi bu uday
ban lei ban penbet ya kene kam tam ban penyo ya hok jong kini kitrai jaka kumju ru jong kini kinong rep pemaki kinom yap lada kani project kaya chakmat ban trikam ban habaide ba ka public hearing ka banlong hakalai puai trik jong matau bana nakaliang ka jong ni kum ka kanhon hi ngi kum ka HYC ngi don laki jong ki tanak trikam ki badon hangti hapo Giant Hills district ngin IT haki ban penbet ban pet kalong kumno ka kam bat la don kam bakin mi chakmat ala nekin lu langru katang ngin say penbet bat ki bat kumjuru nakaliang jong ka JNC ka ba don cheti te kum ka kanhon hi kum ka komsu ngi penpau nang kong ya ka jing super shark ka bajur ba ki briu ki manaba ki company ki manabar ki thumu banuan ban kini da ka bori ki jaka ki putah ki jong ya ka bana kaliang ka jong ngi nom la da lele ruban priang ba ngi kwa ban keren da ka basya sa sorkar ba hoy wat lada pila ban pulong ngi ka public hearing ban ay ka environmental clearance rela da ki try jaka lada kinong rap kidon kami ka jingirap ka jongi kanunu ko po ka kanhun hi kaniyang hasanda bakini kinong rap kaniyang hasanda bakini try jaka nakabentaban peniyo ya ka hok ka jongki ya ka jinglong try ka jongki ya ka ni ka jaka hot ngimla ru kham na penpaw ya ka sorka banong ba banbu jingkli siya ka sorka ngila don dagi potli ki cement factory ki badon hangtia po is jantia ngila don dagi potli ki cement factory ki badon let's say hapo Meghalaya ka jongi ka jingkli kalong kay ka jingyo nong yu try mulo ni shudu tang la ka jong ka jaka ni du ya ka air ka bakhut ni du ya ka ka bakhut ni du ya ki klau ki petap ki jongi ne ka jingyo nong menu yo nong ki priyo ki banaba di shwa ka pinwan ra ikini ki project ki bahe pihak ru banle ya ka study ka jong pi ban penti kana ba kini ki project ki bawan ki baladon lupa menta kakno ki ajing mentoy yo try mulo bala deng ilap ba umdan jing mentoy kan mentoy yu kan ban wanra ini project ke bahaya bat lada shwa ban aila ru ban wanra ini project ke bahaya ni dei ru ban penting kena baka kam ka jam ka jing yo nong kan dei ru yo try muluk om tangi tai company ke banaba ti kata ka jing simrai nakaliang ka jong ikum ka komsu ka wei galong ba ni persya jur ya ka jing le don board jong ni company ban kini ya ka zakar buta jong try jaka hak tu kadong kathan kabasyakta no manay ka project ng Sri Cement kabaar ngi kwa ban keren ka basya sa sorka bangi kum kakanhon ngin don hasanda jong gini kitray jaka ka jing khun ka jong ki nakabenta bakin yo ya ka hok ka jong ki kabalay ngi dawa na ka sorka lengba chief minister jong iru bode ban sim ka jing kli ban sim kam halor ka to ka jing tho ya ka bakin ni kitray jaka kila de ban mu hamamit ka jong u di abai dei bat kiwi benta kumnu banyak chakmat yang ni kam kalian dong komsu ngin sapet hadin kalai puitrik ke ikabaja ya kata public hearing bat ngin sa sheme kiwi pat kirai na kalian ka jongi ong ba ka sorkar ka dei ban penbet chwai kini kijing ya kini kijing kijing nam jong itrai jaka shwab pendet cha public hearing ban ai kata ka environmental kiren namang isutu ka public hearing kam don bentai I bagajing long try jaka nama ka public hearing ka dei nam tapan ay ke environmental clearance kimla banra ya ka kam mo ya ka kam ya ka ja put ya ka kam ya ka kam jinglong try siya ka public hearing di ka public hearing ni kumangilong ka nakaliang do ka seng ni IT haki dukhot tanak rekam bijong ni budan ang tip nakaliang do samru budan do ka Jantia National Council udan po Jantis hikin kisoto kamaya ka situation kalong kumno la kalong ni em bangindek sa katuka jaka kumnu bande at kami IT haki bakin terlek ini kam tadi pokoi ka kamru nakaliang dong samu udah ni ban keren kene gajingwan jong ka Sri Cement kay ka ba pensnosi yang ikum kinang ilam seng balang kalong ba uni ulum serman mo ngan batay pi kajingman jinglong jong uni ulum serman kenang baki paiba kin syai hau ne ulum serman kidan kato kan ne ki benta ki barang hap ki jaka ka jing pai jong ka elaka takat kum ka jing praktis ke jong ngile ne kata ka tradisional praktis ke jong ina adu menbarim kanu ka jaka jong ka elaka si sinbau ngala rap lene ngala thung kinu ki jing thung ki ding ngala long try ka to ka jaka watla ngamla banila actually kot kislaru kabaar ka jing long try ang to karon kidan ki briu ki beladan ya kene ka land holding tadaki spa teli ki long ying kalau long nak kajakpo kajongki hau ni ulum serman tagap pensusi yang i kalong ba what happening bangi kum ka JNC rengkat ka jingi trailang bat ki kiwe kiseng bahalang ma ngidang yakun ya ka hok jong kini ki trai jaka ngidang yakun ya ka hok jong kini ki nong rep
ngilala ru ban pensenga ya ka we ka public hearing haswa kane henry kum bayu tudong beseng pedeng bangidang pelong ya ka jingiki apo ka JHADC bandawa ya ka hok jong kini ki nongrep bat kini ki try jaka nakil yang ka office UDC jong ka izentia kila penbenar rungkat ka jing bakane ka pollution board kila penbenar ya ka sakawe ka public hearing ka jingkeli ki bangi kwa ban bu ya ka sarkar ka long manu ban ba khli ya kini ki nongrep ya ka jingdu ka jongki bat banu ban ba khli ya kini ki try jaka taya ka public hearing ngin sepek ke ka banja ka lai puwe tiri ngin ya chekmat ka jing persya ka jongi la ka long ka no ka benta ba ka we ka message kumba chairman jong ka komso lakran ba ka message ka ba clear sa ka sarkar bakat ba kini ki nongrep bat ki try jaka kimpat yo ya ka hok ka jongki ngin nang ya yekun ngin nang ya yele namar ka jing persya ka jongi kam de shu ya kini ka public hearing ngin rengi dawa ya ka hok jong kita jaka ba kumno ka government ka ailat ya kini ki company ki ba wan nabar ban set up ya ka business ka jong ki po ka jilla ka jongi da ka balek dan bor ya ka jaka hatu kimla ma ban shuthit ya kini ki jaka lene kimla ma ban yesnuthu ka sarkar kamla ma ban tung ki kinja committee kuno ban solve ya kini ka jinga ande ka sarkar kala long penban kum ba ka aiding kum ba petrol ya kini ka ding ka bala me lupa da ka ba ka penlong ben sa ka we ka public hearing tengi kwa ya ka sarkar jela bakan le halor kene ke jing sya yurat jong kene ki try jaka bat na ka benta ka public hearing ingin na kalian ka JNC rangkat ka jingi trailang bat ki seng ki banan po ka komso rangkat ka jingi trailang bat ki we ki seng ki banan po Giant Hills kum ka JSU bat rangkat kinong song bat kinong syakta jong ka ka jaka ka we ngko ban punti pide wat ka ilka sutengaru kadon ka put usam jong ka bahap po kene ka lum serman Andre une u dalo jang ka ilka nong khle ula ya soe ka agreement klem ka jing tip klem ka jing menjur jang ki pait ba ula ya soe ka agreement berkani ka company tahap ide berkani ka public hearing ka nong rim ka jongi ka long ka basya ngin yai persya la ka long ka no ka benta Si kumbangi ong hina do ko bastang ngalapan pa pi siya ka public hearing ka dinam taban ban sengap ya ka sur jong ki bobon balang jong ki beri besya kata ak to project nang iyo ipat akini kisian ki baladap ki beri ki ba persya ki ba mut balik pen sngow ya ka sur ga jongki halor ki nongrem ban persya kim sim layo ya ta hok ban let tingi kwa balada ka yat kita ka public hearing lada ka longru kata ka sngi ka sarkar ka de ban penting kana ba ki beri ki ba persya ru ki de ban yo ya ka sur ya ka hok ka jongki ban pen paw ya ka sur ya kata ubabun ne ubaduna unong persya kata ka syong haka public hearing bari ki officer kan man rai ban tho ya report ka jongki ndai ka bangi ni kwa ban penpau ban ong ya sarkar ban dawan ki bo sarkar ka longba we po we ubriu uba syakta kan project ban ubah kwa ban penpau udai ban yo ya ka hok ban poi ka jaka ka ban pelong ni public hearing ndai ban syak khang no steng lenti ndai ban syak pen up no haki briu ki batmu ban khang ki lenti bukum ta ter mar ko mangilay kan ni bala adapti ka kibriu ki bakwa man penpau kan ni persya kim sim layo wat ban let saka ka ba pelong yung public hearing ti kam don singmut ban pelong yung public hearing ban ka baar ni kwa ru ban penpau sya kibor ki ba pelong yung public hearing bagi hak ban ailat ya baro ban sim menta ndai ban penkut not ka jingmut ngimtep ka jingmut shalendet ban pelong na do prabaji men step yo lese kimut ban pelong prabaji praspawa ka pan waino public hearing ru ngimtep ya kata reka jingkwa hi kalong ba ailat ya baro ban penpau ya jing sisa ban penpau ya kanong rim ka jongki lan long ba persya kin penpau ya kanong rim balai ki persya long ba ki kersan ki penpau ya kanong rim ka jongki balai ki kersan re baro ngi de banyo ya ka hok ban penpau ya ka jing snow ka jongki ka public hearing pi kumba nakaliang jongi kum ka kanhon langidon haka lalat lading isim kam marway kum ka seng ru ngi penpau na kapor sa kapor ya ka jing le thurmur kham tam ye jong ka JCDC ban shu ai ki NOC syak man ki bawan pan long no kum ba shu ong wan pan ngi la ai be ya ki NOC ti kani kan bu jing ma shibun ne ya ka khndo ka siap ka jongi ka badan kham tam ye por ilum jantia kapor kala dei ba ka JCDC kan chong perkhat kan penbet ya kalenti ka jongka balada kamle kumta kapor kala dei ru adi kinong song snong jong ka Giant Hills ki balong try khndo ka siap bakin perkhat alor ka ni ka benta namar ba pi ka khndo ka siap ki marpo khndo ba lada ngila IT sya ki beri ki manabar dak mo habangi IT le ya ka list ni tip ba ki cement factory la ni factory ba he aba ki simwai ki ong ba ki simwai list ndai ka list ka jongki ka de ki post nam de ki spas nam
Dekat banda pelat maki ban IT la de ban wan pai biang sa ilaka la ni siktrai umar po khno bodon non show la de klong lut tekan mento yu se ya to khno kan wan pai ru di ngatrai kum ga JCDC ke ba ong ma ka de ganong pet ya ka khndo ko siap ya ka ti ko sto ni ta ban perkhat bha ka banda bishar bha shwa ban ai ke no si ho ni pen pawi ka jing so diao bat ka jing so si ba ka jing so bitar bah bangi yo ya ki brief yo penyat ya ki desek council ke jongi ki bom perkhat ya kalau we ki bom perkhat le si tang ya ke jing yo nong jong council ha kan ka por bom menta tang man yo e ka bay no si ki la shuhun la ko un ban ai ka tang no si tingi na kaliang jong tenhun ngin bud dien ni gini ki bat ngin nang pet nang ni sakmat ke ka jing ai jing mut ka bangin ai sa ka CDC kumju ki jing rawa ki bangin bu ahmad kanang ban penting na bakani ka jing ai pathari ki no si kambe ban teng nang ni sakmat Ki kumban shu benrat ma kendia ka baide ba ka NUC. Borobor ka unna kendia UCM jang ka JCDC ushat ong ba ka eleka la ni ki borsnong. Ki kerpat ya ka JCDC ki mak dei makishwa ki ba ai ya ka NUC. Handa la dangi kiran ya ka jing shisha dai ka kum ka sanat jang ki daloi. Hashwa bakin ai NUC ya ki do ki company ki banabar na ya ki brushumet ki banabar. Ki dei ban yo borswa na ka JCDC. Handa ka baplah hang ni ka long ba ka JCDC ka ong ba badai ki eleka ki ba ayel nungkong ya ka JCDC takane hi ka penpau ba CEM jong ka JCDC umpat tipken ya ki an ki kendam jong ka JCDC namara ka jing shisha ka de ngumaki shwa bikin ai ki de ban yo bor na ka JCDC takane ru kalong ka ka ba penglumar ken yang kum ki paiba ba kumno ladangi phai ka kum ka jing keren jong CEM jong ka JCDC ka penpau ba ki dor bar shnong ki dor bar eleka ki kam he bor ken ya kan de ka JCDC Bagabak perkelumar susude da pipet ka session man hakani ka session ng ka JCDC. Habadan ki bare se kani ka question. U CM uang ba lasyak penbor na kibor ki bahalor ban aya ka NOC. Hande habangi lecture sepo ka JCDC ka statement ka jong opa uang ba kede ka jing dawal ne ka jing kerpat jong kisnong kithaw. Kahang ne ru kalong ka bakrumar ba ken kerkom long kom man jong kani kinong elam jong ka JCDC. Takum ki pai ba ki de ban shai ba kan ni ka JCDC kam de shu kanong yadan re kala de no kanong benda kan ya ka hop ba de ka kendeu ka siap ka jongi ka don hi ka jing yo nong ma ka jing wan jong ki company hen re ka kum dangi phai sa ka yo kam yo jam ma dangi phai sa ka yo kam yo jam ka long ka ka bam don jing mentoy yang ki trai muluk da pipet ha po ki ni ki company ki bala don shwa po ilka narpo ki trai muluk jongi ki yo tangkum ki chokidar ki nong sarying ki nong rasha Andre pidapet ya kini ki department ki bafer kum ki accountant ki civil engineer ki post ki bahe kimdan ki trai muluk Andre ke jing nang maka company ki dan bun benta ki kom ya trai ma ko company hende dangi phai sa ka jing penbet jong ki ban ai kam ai jam ya ki kun samla jong ka jaj benriu kata kalong ka babakala namar hadu menta bun ki samla ki jongi ki bala pas bha ki haban le wat kam sa ki we pat ki jella Hagajing shisha kat kini ki company ngila don beling haban le bat kam ken sakiwe ki jella habang yo ipat ke bajia ba kini ki we pat ki engineer ne kinu ki bala pas na ki we pat ki jella ki wantre ha po ka district ka jongi kam tama po izzaintia tabela dangi phai sa kayo kam yo jam kolong ka ba yalam bakla ke nyau pait ba